Kabenta ban Ukraine hakane kapor kadai syapang Ithuh yau mynsiem ka jingialeh pyrshah. Nyishem haga ktin jo blay ka tasman ka barim. Habau blay ula penslas im yo sol. Ula long usim. Samal lo ong ye u baun up nyosngi baun wan ban ajik nya syo blay. Sol ula up na marbau poislem samal ula pendephi ya ka jinknya habau usim ulong ula shim ya ka kamjo lengdo. Ulay le pyrshah ya ka anjo blay. Samal ula krenbiang daga bau blay ong yu sol peniap no ya kinong Amalek baro briwan berat. Ndai sol ula pen im im akak bat ia ki basngai na ki jingri jong Amalek. Ki jing perkat ki babha jong u hendreu ya le pyrshah yo blay. Ka jing le pyrshah jong u kala pen i hang ni ya kata ka donu jong ke jing le kiat lene rebellions bat kabal rengkat bat ke jing mane blay tau nyo i kini gisgi ya ka mynsiem jong ke jing le pyrshah la kalong ki kun ki kti ki le pyrshah i ki kemi ki kpa ki bam lasyu ban sneng ban penbet iki ki ba ka jingkren ba ka jingle jong ki kalong pyrshah pelen ya la ki kemi ki kpa ke jingialeh pyrshah ya ka an ba ya ka borsen shar ke jingialeh pyrshah ha ka jingadei shikurim ha ka jingadei ha shnong atau ha yinga sam ke jingialeh pyrshah wat ha ka balang na mar bala kranye ka ktinu blay kim sngot nat ban snap bat kim sngot nat ban pen kongu ka jingialeh pyrshah ya ka jinghikai jong ka ktinu blay ka donru ka jingialeh pyrshah ya mynsiem bakut ubaga Bible ko ongwat pen sngusi mynsiem bakut at pelip mynsiem bakut ka jingialeh pyrshah na ka benta ka jingat ban khanglat ban penduk pendam ya kata ka jingat how Jesus Christ ka jingialeh pyrshah padeng kiri ka wegeri bat ka weipat haga bala jia ka tma bat ka jingiap bat ka jingjot haga leng ka pertai ka jingialeh pyrshah haki school laki college ka bangyo i kala jelai ka bamlasyu bante lakam ka jingialeh pyrshah ha ka kam ka jam badru hai ki benta ki bapher kani kalau wan na ki nong thau anru ban ya le pyrshah ya ka han da ka baburi da ka le pyrshah da ka ba pen ken ya ka an bat khum ta na mar ba ka an briu shaba kalat shaba day ka day na mar ka day ka jing bishar ka jong briu ban ban hau blay ka long kumju ti habang iyo iya ki ba kum kini ki jingjia kum no ka Bible ka kren haga shiti ba an shu Timothy le nong balai Paul wong ki ski ki ba khadu ki brew kin long ki ba sniu kalong ka por ka ba shitam nang ta wong ki brew kin long ba eat tang yalati ki eat ru ya ki spy ya ka pisa tengka ka jinyo nang ta ki don ki brew ki ba kren sarong ki jingle kraw ki don ru ki ba kren sniu bat ki bom kongu ya le ki kemi ki kpa ki bom snungu ki bom khu ki im ka jinja clear ha ka jing bom khut bat ki bom don shu ka jing snungu ya ki ba le bha ya ki ba klem i ya le ka kenja ki ba klem ma ki peniap ye ki brew kim don jing ma kim don jing yesnai yo i ye ke jing pen ken an ka ba shirkai ka jing rep ka jing peniap ka jing tu ka jing bam sap ka jing yale pyrshah habaro kilia ka mi ka jing krensier nang ta ki bom sunyau kabamut wat ha bagi lai ka sniu kim sunyau kim salia kim shepting
haba shy haba shit ki le ka pop ki le ki jing sniu ki snow sorong ki snow kat manga ki snow hangmei wat haba ki le ka sniu du kata ka dai ki jing bom sinyau ki barunar hadu bashirkai bom don shu ke jing ma bom don shu ke jing ya la ban ya pen pha ban ya ma ban ya isnei ke jing le pyrshah ka bang yo I ki ken thai ki khana ki le shong kan rong ki le shifting ki le sir ha ke jaka trekam ha ke school ki college ha ka lenti singkin ha ka ya ka yeng ka yo ka hat ka don ke jing le bor ka don ke jing bat bor ka don ke jing peniap ka don ka ta ka mynsiem jong ka jing runar Bible gong utau ba perkhat lupa ala ka donut ban le la khot utau ba runar ki thia man meet ki perkhat ban le ki basniu ki khi man step da ka plan ka basniu ka jing runar jong ki briu nang ka ki bom I ya ka babha ki nong dilok ki bom ton jing isnei ban shet shukor ban dilok ban le pyrshah bat ki bahangamay ki sngaw batang maki ki watang yalaga jong ki penkesan tang yalaga kantin bat ki yeng yale pyrshah ki bom ton ke jing ko ngu ke jing map bat ke jing ong map no ke jing ong sorry bat ke jing pan map ki long ki bahangamay nang ta ki bale meng ki bom ju salia bom ju pendem ki bale meng le sorong na mar ba ki don ka spa na mar ba ki long ki samla ba bahabriu na mar ba ki don hagabor na mar ba ki sanchar na mar ka no ka ta ka position ka ba ki don ka jingle meng wad ha ki office sarkar wad ha ki jaka trekam ki nong tray ki ta ki ba don hagabor kim don jing isnei ye ki briu le meng ke jing le sarong bat om tang gata wat hadu ke yat ke yang ke jing im bat hadu ke jing long ka men sim ba meng ka men sim bam don ka jing shifting yo blay ka don ki ba I ye ke jing sngo ba kam tam ba ni ka ba I yo blay ki jing seng ki thali jing wat blay ka duna henry ki kam tamasa ha ki kam ye durmasi ki kam football ha ki kam tamasa la ni ha ki kam ki faith la ni ki concert la ni ki kam kai la ni ki kam party la ni ki nu ki kam ki ban chu penserwa kai bat ki bom la ya ka ban te ya ka mynsiem ki ya mare shata le bam picnic le enjoy ki srok ha ka skill blay de ka ban ji seng le yeng ki srok ki clown ki tap le ya di ya bam pelut ya ka jing don jing em le de ki kali le de ki kejat bat ka ta ka dei ka jing long ka ba pinyo I ke lenti sengkin I sajmet ka jing ya di ka jing ya bam kim don shu ka jing kwa yakababha bat ki snowtenat hai ki technology ki mobile phone ban pelut por tang ki eke ke besniu kim ngap ke ktinum blay kim kwa ke babha ki khobor babha kim snowtenat ki eke ke besniu lani ki eke ki dur ki dar ba ki jaklia ki ba kin pentinget yelade ban pensno brai ban kwa ke besniu ki ni ki dei ki mynsiem ka bible gong ki ba don ka dur ke jinglong riu blay henry ki ba lenno ika bor jongkan na kinito paino Priu ki ba na shabar I kumba ki ba hok ba khut ba jemnot ki ba kren jai ki ba kren bet henry hat donut ka dei ka buitrunar ka dei ka bi senyong ka dei ka jingmut sniu ki lechi ki priu ban thok ban shukor ki kren hagar kom ka ba jai ki behave hagar kom ka ba idan akor dan buram henry na shapo anda ki priu ki la sedang ban ngej anda ki priu ki la sedang ban shania ki shet shukor ki le jot ki le pe ki penjot ki ba kum kini ki jingjia ki ba ngim paju yo I bat ka jing ya pen ka jing penjot para briu ka jing pen sniu wat ye ka mynsiem briu kim don shu ka jing khankor ka donut ka bokum ka ta ka jing ya le sangsi para chenrang para kentei ka jing ya le sniu bat om tang ka ta ka jing ya le boman ka bible gong ka donut briu ka dap te kita ki jingmut ki bathala ki jingmut ki ba meng ki ba sniu we kai kentei ki ba klim ka ba nuti ka ba le je clear ba snow sarong snow meng bat kini
ni ki dona ka donut ka jingkali ka long nyapan itu na kini ki wan balay bos imo haban haircut balay bos imo mensim bakujo blay no sol ubala pen ordained down usamal habawan and ray si mo kan ri ano sol but one not si mo bla penshitom yo sol hado ka ski ka jingiap jong kita ki evil spirit na ki si baman balay ka ni ka jia balay ka wan ka jing paidin balay ki breu ki kwa but snap ya ka tino blay but late ka jia seng but shakri yo try you don't come ban itu but ban itu ye ki baro ki kenja besniu on the Bible ka day na unong shun na sitan ka pop ka wan na sitan ka ka pop ka day ka jing palat hukum nang no ka mi ka jing palat hukum ka mi na usaitan ka mi na Lucifer ha ka bad ningkong ka da nu jungu ka lakin ria na blay but kung tao lakin diw yala day palat ban yaw blay ula wad ban long kum blay but kung ta ula le ya ka ta da ka bo ang nga sandali ki nga ka yung Lucifer ki bala penlong ya ban shot no na beneng syakendo bat ban pen krek ga du jok na ga benta jong kini ki dei ki benta ki bangi hap su tu kawan no sitan ka tin jo blay ko ong do pin king ki jingking atier jo blay baro da ka sti jo ga jingai ka bala ban pelip ki sumba meding jo sitan Kaktin jo blege tu ko nga kini kisngi ki bakadu setan unyai ko musing bakerhu la daw la ban ngutli wat ye kita ki bala jidru urung man ke ying urung man ubriu ban ngutli ye ke jinget ye ke jingit but ye ke jingkerman ka ba ubriu lashu ban yeng but ka Bible ko ong yeng scam na margata ke ka ba nga kwa ban yutu ye pi ban itu ikene ka long ba ka butyu sitan ka wan ban rung haman ki ying ki sama man ki jaka ki bang la kdo ye pi men shwa ka mi ka jingialeh pyrshah usitan na do ban kong wi le pyrshah yo blay ban ki briu kin yele pyrshah yo blay let ban penshoy ya ka imbaw Adam penshoy yo Jesus Christ but yon is uang ke ka ba kanja pertay kanja ka ba sniu ha ka pertay piwat ka pertay lemni ya kita ke jing sngoba ka ba don ka na ba kita ba ka pertay ke jing pa kam don shu na ba ka pertay ke ke jing sorong thala ke jing im ji kwa brai ka do but kita ka jing mut ka ba mutlap ka jing mut ka ba baman but kita ke jing sorong but kita ki kam ba sniu ki ba mention na kaman hanging is ngtu ba pi day ban itu ye ki bujong usaitan dan kam ban yo kani te halor jong kani kumno bangidan kam ban le bat kani ka day ka ya ka bakhadu usaitan milut na ki kam ki krem ki kro jong na ka jing train na ka plan jong baro ban mi ha ki de ki por bat kat bau la ban penjot ban pensniu hendrei ha kani ka kantin bat ka jing slok man ta ka long to yo ye ka jing pan ye per ye ki mensim ba pin ngau tu na kini kimi nau briu ne nau setan ni kad kumno ke jia ba pin sung tu men sim jo blay ni na mardon ki briu ki ba blay tray ki ong nau setan ha ba setan tray ki ong nau blay but kumta ye don kam ban pen ye per ya kini ki men sim don kam ban pen ye per ni ki men sim ba la da day nau setan don kam ban du mok don kam ban du wai don kam ban shajigit don kam ban krenya ka tin jo blay na marka day ka por ka ba don kame ya ka ba yo ba ki briu can shifting your blade such a sin pat u apostle Paul ka Ephesus u ong to pin long bladap daw man sim bakut na bangi im makisngi ki basniu ki babaman dan kamban dap da ka man sim bakut jo blay dan kamba ki samla ka ying ka sem kan dap daw man sim bakut blay kanang bau sitan onom yo lat ka balang ka day ban dap daw man sim jo blay ban dap da ka ktin jo blay badru ban ngait how Jesus Christ da ka jingkala ka bamut ka ni ka long ka benta ka ba
don kam habangi la ban snutu ngong ye pi ki kmi ki pa ngong ye pi ki nong sharai ngong ye pi ki badon hagabor sarkar ngong ye pi ki nong hikai ngong ye pi ita ki badan ke jingkin khali duai show blade discern ye kani kmi tu na ki men sim ki wan how briu dan lightly ki men sim ki batray kata ka ki men sim jo briu men sim jo blade but men sim jo sitan but ngong tu ye kani ngi dan kam ban yit tan ju na ki ni ki men sim ki wan wa apostle Paul ong ye kani ka tin ka jingialeh jo ngi kam dei ka do ba ka snam henry ki himai ki borsan shar yu sim nyo ka jingdom ha ki chakabaneng bat na kita ki men sim ba paman ki ba wan bagi la ban jingialeh pyrshah lada ka ying ka sem jo pi ka duna ka jing duai stang ban duai no lada pilong ki kmi ki pa ki bam julek ji seng yalam ki ko na do ba ka dang ret shaka ji seng wat yo blade duai tei ka duan ka bala jot no aka ying ka sem jo pi ben banapat yo try kendit ben riu ka dang don ka por kren show try yam akmat jo blade upa yo Isaiah ban kren show Hezekiah ban ong basa katsan sngi on shimno ye ka jingim jo me kus im Israel but uneu Hezekiah mario sngo ye kata u prophet jo blade ong to pen bet no ye ka ying ka sem jo me na mar ba on sa shimno ye me men sa yap no apo katsan sngi Hezekiah marsin mi ubriu jo blade na ying jong ula twai jo blade ula pen bet ye la ka ying ka sem pen bet ye la ka jong ka jing im bo da kala ka bamut bar ka Bible gong shwa bo briu jo blade un mi na ka ta ka hima jong u blade kren biang yo Isaiah banong kilay ong yo Hezekiah na mar ba mela kala bamut ba mela shifting yo try ba mela pen bet ye la ka ying ka sem bat mela pen bet ye la ka jing im kumta ngan penjrong ye ka sngi jo me sa khatsan snam ka ni ka dei ka jingron kam gini ka sngi one itu na ki men sim ki one wat haka jingson share ka balang ki pastor ki nong sharai ba ki nong pa ki don kam ban duai ban dap do men sim ban itu kumno ki bangai ki one shi ji seng kumno ki ruai kumno ki yo atia kumno ki snap ye ka tin jo blay kumno ki ji shakri blay ka long haba ki wan shaki ji seng ba ki wan shaki ying mane kumno ki in em yo blay pet na du ka ji seng kana adu ka ji seng samla ki ji seng gante ki ji seng lang boro ban itu ban discern ban pet yo ba u syaitan yo ban rung bat kata kan long ka kerdop jo setan don kam ni ki jing ai ban pen yo per ye ki men sim kanang ba pila ban be ye ki men sim jo ka jingdom ba ye ki men sim jong ka jingialeh pyrshah ngi im hagini ki sngi kumta ngi don kam ban sngu tu ka Bible ko ong ha ka sngi ka bakadu u setan un yai ko musing bakerhu henry ngi ai ngu yo blay ba ki sngi bakadu on tena book yo men sim bakoi halor ka do baro ban job ye ka bor yo setan de tang da ka tin jo blay ha ka kertengu Jesu da ka bor men sim bakoi tokup ye ka bor ba tongai how dry dongin itu dumok ini ki men sim bat ma piru ki kmi ki pa ma piru ki kun ki ti ma pi ki bangai ma pi ki briu ki wa pi sngo tu bala pen bor do setan bat ya le pyrshah i ka jing shisha bat ya le pyrshah kan tat dala deru wat nom bu tang ka jing shania tang ha ki pastor lene tang ha ki mi ki pa ban pen bet ki ying ma piru ki kun ki bala sngo tu ka la ka ba mot pen bet la de yam pan ma ba kma do blay ma piru ki ba don ha ka ta ka bor ma piru ki ba don ha ka ta ka jing im kala ka ba mot pa show try sngo tu ye la de yo ba tao men sim ba man un wan ka Bible kong ba so la ba la kan tait no ya ka new lai le pyrshah go kum jo blay o men sim ba man ula wan hau sol ba la pen shitom ya u hado ba la yap no da ka jing pen yap ya la day Play udah kerkung atuai ni kapor haga kertenga do Jesu bapin itu yakini bat ngin
het yap na ke jingialeh pyrshah try being a duai kertenga do jisu na kabanta ki mynsiem ki bakodor try be ki bla shate shakum ban yaleh pyrshah ki kun ki bela pyrshah ki kemi ki kapa ki bangai ki bela pyrshah ki di sharai ba di ka tin jo blay ba di ki nong sharai hagi office ablay jong ke jingialeh pyrshah ka bawan try ki school ki college ki mlang salang try being a duai wa di ki nong sun shar ki badan ka bor sarkar ka bahajrong ka bapo ba tibian baro bakin amile pyrshah yo mynsiem jo blay kren ye ki try bakin one part ba sun shar ka anya ka lenti ka badai bat ru bakin pai kaman show blay bakin yo ike jingpen em mynsiem ba ko kren ta ye ki bakin yo ike jing em ka batumai blay jong apa tumai glong ying long sam im lang salang ka balang bat baro ki briu kin pai show try haga kerteng jisu nga dumok iki mynsiem jong ka jingialeh pyrshah mentau ken ria bat tu pediang ki jing palat ke jo try happy to pin long ki kun ke jing kongo to pin long ke ying ka kongo yo try ka balang kan pernai pat de ke jing kongo ik tinu play bagi nong sharai bat ka lenti ka badai biang ka ying ka sem ka kam ka jam bat ki nong sun shar kin long ki bashapting yo play ban pen kongo ila de how play unda kerku ye pi baro amen.